Kubli pi wei ping wei mentang adon hangni ban pentip syapi bat kata kalong kubor ke besngut tenat bha ba ka wei prim kasi kabla ai Bteng dukhi kila Bteng biang man pen i sa shitayo bat kan kut ru ha ka pen rek mentau banai ba ar a ja pen riu ti ka por ban pen i kan ka plim kalong khat wei Bteng men stam ar Bteng janmen san baje janmen ba nyo baje janmen dekan ni ka jingkashan ba pura ka jong pi ki pat ba bangi dang la ban pen i ya kan ka plim hadu menta kisngi te ka dei ka lat ka kabu na ka benta jong pi ki bam pat yu i kan ka plim te sawan ban pai kan ka plim menta ki dang pen i ha po Bijou Cinema Hall Shillong te ka jingkashan jong pi kan ai men si mo yangi ba gi dang la besna ru i plim ki ba internet tanat nang ni shakman te ka mat shupan kan ma beng pi ya kan ka plim la ag de i sani basko manga emeda besaya mai iba amazing korba iba David Karkongor PHL group pergi ki dia di sawan ban pai kan ka film nama menta kadang doan ha po Bijou Cinema Hall Shillong khule shibun ki ji ong ma badu ba ki ba sala ikmi pa kim jo long brio la no ro kadi siapa tu mejan tang ba mele umdan ma betip mano ro la nyanga me yo i tangi jing pakla tang bangate ngamla me kumta badu nakang samano ru ngamla me bani klat lok na me kubli shibun mejan yala badu ngam blek sibin